hau benai no pra araja arpui ki briu ke Sarkar Assam kilawan haki tain langpi na ke benta ke jingtemu bantau banwo ye ki jaka halol ke ke jingtemu ki nongelam jongka FKJJP langpi area unit menta ke sengi habaya keren bat ki nong tho kubor kila penpau ye ki jing saukia ha ke ba kila kentujur ya ki nong sensya shnong ba di ki pai ba balaladon kinu ki briu jong ke Sarkar Assam ki bawan biang nang ni shakman bantau banwo ye ki jaka kimde satia ban pediang nisha ki bekinde kumta namar hadu menta ki pai ba nong shong shnong ka than kim ko asatia ban le ye so bat ka Assam hendai kidang kwa ban sa be hapo ka Meghalaya Nagaland dung igasem haga bidei bat kene ka mat ngi ken tujur khamtam ki sorar sinong ki nong samsar sinong kumju ki pai ba nong sinong ba kinum dei ban pediang ya ka bakum kene ka jing wan theu wan bo jong ka Assam ya ki jaka ki puta ki jong ki ngi don na ka jong ka rukom ka samsar ka khadar ki sinong ki thau nama kata ngimdei ban sha ba ka Sarkar Assam kan theu wan bo ya ki jaka ki puta ki jong ki hadin kato ka jing yung iba kajing wan theu jaka jong ka Assam se thailang pi hadin jaga toru ni dayot ya ka jing tep ka batikna bakidon hajiwai pat ki jaka bakiwan sop ban theu ban mo ki jaka kataru khlam kajing manjur khlam kajing mon jong ki pai ba nong susno tikane ka pen i ya kajing le donbor thombor jong ka Sarkar Assam ya mon jong ki pai ba nong susno ni kentu ya ka Sarkar ba kadai ban tukra hak bai dei ba kine ki jingjia khnang ba kanung wanra ya ka jingnya hadin habut